hakini kisngi nidap saudon jingi de kibor jang boman bagi bor jang jing snew ya thambor ya kaying kasem jingi ya ki khun kikti jingi ya ki bahi hasem jingi kedon ko wi ki Jingduwai ke bau Jisu lahi kai ha ko wi ke breu ke pekerteng ke Elizabeth Kindelman kanong Hungary but ka kerteng jong ni Jingduwai kalong unity prayer ke jing yalong ka wei ha ke Jingduwai rengkar pada Jisu pada Jisu dakane u ya puson lang ya duai lang haba ulahi kai ya kane ke breu ke pekerteng ke Elizabeth tekane ke Jingduwai u Jisu la ong ha kane ke Elizabeth uno berduai kano berduai ya kane ke Jingduwai hakata ke jaka ngan sawan hi pat ngan sa Pynmatlah ya Soitan oi kemen ko para saudong jingi kadon ka bor jong Soitan hai hasem jingi ka syong ka pop ka sang ngi kikpa ngi kikmi ngi hab ban chim ya kane ke Jingduwai ban long ka bor ban pedwai pelai lut ya ki khun kikti ya lade ka yin ka sam bangi syong isa ka saudong ka sokun ke lenti yang jungi ke jika tre jak ta jungi pakan dap ka bor jung Jisu Pynmatlah ka bor jung Soitan ki bor jung Soitan ki dom la ban thombor ne le don bor ya ki khun jungi ya ki yin ki yin ka sem jungi ba yin sem jungi baro ngin duai ha pareng i duai kumne ya ka ba wei uleng dok soble nong lap sut la yalam ningi ban duai ya kane we yalap ya kane mde yalam we yalap ya kane ke Jingduwai bo Jisu lai ka kane ka breu berteng Elizabeth Kindelman. My adorable Jesus, may our feet journey together, may our hands gather in unity, may our hearts beat in unison, may our souls be in harmony, may our thoughts be as one, may our ears listen to the silence together, may our glances profoundly penetrate each other, may our lips pray together to gain mercy from the eternal Father. Amen. Hakasi Jingduwai da kumne ko Jisu ba e berbat yang tam ai ba ki kijat jongi ken ya yat ringkat ai ba ki kti jongi ken ya lumlang ha ke Shitylli ai ba ki dono jongi ken tit ringkat ai ba ki men sim jongi ken ya renti ilang ai ba ki jing perkhat jongi ken ya long kawe ai ba ki skor jongi ken singap ringkat ya ke jing jar ai ba ki jing pet jongi kin sam lang ba Marcel yang ai ba kirmiang suntur jongi kin ya duai rengkat ban yo priang jing isnei au kupa bam cukut amen ha kristen kupa berkun men sim bakut amen.